Hagari mas Bakhuid to in the way kerpang na kabenda I kerlang kada sau bain light nagajing ting beach to in the way na kabenda I Michael Paliar bain kerla kabamut to in the way na kabenda I Lisia Warlang bandon jing kasuk kasain yai kunlung barban yo jing kor jing kia med barman sim to in the way na kabenda I clearfulness but richfulness but Louis Wilsman ban light naging jingpang jing shitom baro togen doer nakabenda kay gasam jongi kolita walang bado harbot tongni ban light naging pang jing shitom baro togen doer nakabenda ki kun kikti kedua nak benda I Elisha walang badilumlang thongni bandaun ke jinge terlelang hak yang kesam tu kedua bakin don barabor hapra ke ban ke Bakhuid bakiam tu kedua nak benda I Gita Mary walang reading land lengkhoi ban light naging pang jing shitom batung na itu ya ke baro ki kam ki jam jungki ba ubul kerku doya ki tu kedua nak benda Ilisa walang ban khasuk khasain tu kedua nak benda I Balarisha walang bad kenapa ini jing kor jing kia med barman sim tu kedua nak benda ki ingesam jung Ilisa walang bad banisha waniang Rengar bersan ngur kikun bakin don barabor hapana gamet ka Bakhuid bakia. Jim nomor Laispa Saupo. Laispa Saupo. One para you try, hallelujah. Demani long play, hallelujah. Right you try, lighting I go, hallelujah. Like me some to you. Ha kekertenguk pa badu kun badu men sim Bakhuid Amen. Kajing ayai jung utrai jung yu Jisu Christ bargajing ed jung blai lem bargajing as log jung men sim Bakhuid kendon ring hard bad pi barom Bengabat piro kohmen ka parabayid how Jisu Christ hagane ke men sab sach sin gelaman khamar gduwan jung utrai ban shim da hagane ke mas Bakhuid ragajing ed ka bakrao tu ngai tia ba ragajing tumo jung minda hakmat u Jisum tu ngduwai krpang ka benda ki ingesam jungi Nakabenda kik mek pa jongi ki kon kikti khinmen ki para jongi ki parlo ki paraman jongi baro tungin duai kerpan nakabenda baro ki bapang ki bashitom kam kerpang ki tuban hapa hospital minda kita kebela panjing duai nangi ibai pa ibai tungin duai nakabenda baro ki men sing ki bala khladno na ki inga sam jongi ki bathoin jongi tungin kerpan ya ublewan map ya baro ki pop jongi kana bakin poi kato ka jakka ba ublewala pen krena kabenda jongi Tungin dua nak benda baro kinong pok bakin kelak abamud. Tungin iti yaka inner healing retreat kaban saman nadu laipau tarik awani banai. Kalbangin nga iti baro ki jing tumo jing hakmat utrai. Tungin iti ruya baro ki pop jongi. Lang baki pop ipin sumo siyaw blay. Ngipen mong yang ublay bunsin tongin pan map na utray hakan nage por war tongin kerpadi o Jisu ban side kude ke donor jongi na baro ki pop kana mangalaman shibinda hakan nage mas Bakhuid daga donor ka Bakhuid
Anda kena dapat ayat baru ki pop jing yang kemalu try minda dapat daga jing semua segi bakrau tu ngan duai lang nga plang How blade badan bor baro pada api ko men ko para bangan le pop shibu ne daga jing perkat daga tin daga kam daga jing leklet daga jing le palar jonga daga jing le palar jonga daga jing le palar bakrau e jonga nomar kata kepada Maria Bakhuid kabaya sa thei soti yagi angel pergeri kui pada pi government para banduan kita how try blade jungi Ublay badan bor baro unis ne yangi pada dalam map yaki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur Amen. Triken rat go blay is yangi Triken rat go blay is yangi Praise the Lord, go praise the Lord, go long benim jongi benim yangi Triken rat go blay is yangi Triken rat go blay is yangi Praise the Lord, go praise the Lord, go long benim jongi benim yangi tong ini duai Koblay badan bor baro ba im junam may uba pin iait yaki baro happening bad hakindau to snap isne yaki jingkar part jongi pait jome but to ai yaki jing suk jome hakis ngi jongi dautrai jongi yu Jisu Christ ukon jome uba im bad sen sharan gad bad me haki jingelong kawai jongomen sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajimple na kakitaba ni kong Samuel. Hagito kisngi utray lo ong hau Samuel. Sakat no pidang le se na mar usol haba pio I bangala kan Taïew na kabalong sim halor ka Israel. Benda bia karneng da ka umpnyang bat kilet ngan pha ya pi sha ujese unong Bethlehem na mar ngalatit na kabanta jongahi Yaus im hap deng ki kun jong u Samuel pat ula ong kumno ke nyala ban le la da usol u yos ngeu yakata un peniap yanga te utrai la ong shim ka wei ka masilut bat phi bat ong ngala wan bat kinya hau trai nang ta wer yau jise sha ka jing kinya bat ngan sa pen I ya phi ayu phi dei ban le bat phin sa pen sle na ka banta jonga ya uta uba nga ai kerteng hapi u Samuel ulale thek ya ka ba utrai ula hukum bat ulawan se Bethlehem kiten men kisan jonga ta ka shinong kilawan banya kendu ya u da ka bakyu bat kila ong hato phiwan da ka jingsuk bat ula ong da ka jingsuk ngalawan ban kinya ha utrai to pen kan tang ya la de bat ya wan bat nga sha ka jing kinya kumta ulapan kentang ya ujese bad ya ki kun rang jong u bad ula wer ya ki shaka jingkinya haba ki ya wan ula pet ya Eliab bad la perkhat da shisha ubala pen sle jong utrai udon hakmat jong u Henry utrai ula ong hau Samuel wat pet ya kadur kadar jong u lane ya ka jingjrong karin yang jong u namar ngalakan taja u Naba utrai umpej kumba pej ubreu upej tang ya kadur kadar shabar Henry utrai upej ya kadonut te uje se ula khod ya u abinadab bad ula penya ya u hakmat u Samuel upad ula ong ya uneru utrai shemjet hangta uje se ula pha ya u shama Henry ula ong ya uneru utrai shemjet kumtau jise ulapha nyongut naki kun jong u banya hakmat u Samuel Henry u Samuel ula ong ha u jise utrai shem jet yakine hangtau Samuel ula ong ha u jise hatu baro ki kun jong phi ki don hangni
te ula jubab dang sa uba khadu henrei hakmi udang ablang kum tau Samuel ula ong hau jese pha khot ba unwan namar ngin siam ya syong ban bam hadu ba un dawan hang ne te ula pha khot ya u bat ula penrung ya u hap syapo une ula long uba saukar ang ula don ki khamat ki ba itenat bat ula long uba bhabriu bat utrai ula ong yang pen sle ya u namar udei une kum tau Samuel ula shem ya ka reng umpnyang bat ula pen sle ya u hap reng kin men jong u bat umen sim jong utrai ula hiar kerhai halor David nadu kata kasni hadin kata u Samuel ula yang bat ula lecha rama kaktin jong utrai Isango yaule. Sam prapukundai nomba nyospa nyepusa. Nyospa nyepusa. Andrai antifon banikong kiri kat kundai hadu alpun riu punya. Ngan roi jing it utrai junong jing it ba jing shisha raga surban nang pen bla jing ba utrai daki prophet me kren hendai pan siat ngan ai kawan Yahubangajit nupan baca jonga ngan shem David syakri jonga ngalapen slegentang bor blegan yai don lang bens kem Jing it you try to know Jing it but jing shisha Raka surban nang penbna Jing ba utrai Jing it jonga ba jing shisha Kin lam sha prang ya Sun sharanam jonga wabaduria yutaba melong ukwa leiting penim jonga klidungan saben long bat kuning ko ngan writing Kikma jonga bangandob yai yaki jing pelaka anjong me Alleluia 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 Utrai undon ringkad bad ping Kajing polena ka gospel Bakhuid katkum Umar khos Kaburam hame gotrai Kat bau Jisu udang iyaid lengba ke lengka kheu haka Sngi sabat kisenran kiba iya down rengad badu kila Sdang ban kait eke terjub kheu kumta ki Pharisi kila ong ha Jisu ha peit balai kile yakaba bit haka sabat Jisu la pai kten
pimpat ju pulemo ayu u David ulale menba ula donkam jeng bam nambar ma ubat kibriyu jungu kelatengan kumno ula rung ha ing ublay bat ula bam ya ukpum balat terba ha ublay kane kalajia menba u abiathar ulalom ulengdo rangba kat kumga ain jongi tang kelengdo kila ban bam ya une ukpum henrei u David ula bam hi bat ula ailem ha kibriyu jungu bar Jisu ula penbod ya kasabat labo nakabenda ubriyu ya ubriyu nakabenda kasabat kumda ukun ubriyu ulang kenrad wat ya kasabat ru ka gospel jongutrai Kajingera yame ku Chris. Kohuman kapara bayin hau Jisu Christ haga gospel mida gasngi ngiyos ngo u Jisu ukren shapang kasabat ngilios kuna gospel u Jisu udang iyaid renggat barki sendran jungum lengba ke lengka ke u barkis hagasngi sabat barki sendran kelele eyu kila kait ya ke terjub keu barki farisi kila yoi ki farisi kila yoi bar kila kili ka bagi jingkili ya ujisu kila ong ya ujisu hapet balai kile ya kaba ombet hakasngi sabat kemun uke kisendran ki farisi kidang ong ya ujisu kisendran jume kila pinkain ya ke hukum jongoble kai ke hukum balai balai wal ayang isi pautu lagi hukum bat ka hukum balai ublai uang to kan mau ban rakhe koi ya kasngi sabat kitab Exodus kalau ngaba arpau kadkot pra nga iyoi ublai wal ay si pautu lagi hukum lang yangi ibai lang ba Moses bat ka hukum balai ublai uang to kan mau ban rakhe koi ya kasngi sabat pilaban pile susu ba pi yo por kitab Exodus kalau ngaba arpau kadkot pra ter kumnong dia ban rakhe koi ya kasngi sabat ublai uang but hangne ki farisi kila ong ya ujisu ki sinran jume kila pinkain ya kata hukum balai kemudian kila tre hakasngi sabat kim deban tre kim deban le ki deban rakhe khoi hakasngi sabat ki namar ki sinran kila kait ya ki terjub keu kila ong ki farisi kila ong ya ujisu ki sinran jume kila pinkain ya kata hukum balai kumnong ya rakhe khoi ya kasngi sabat lane kasngi utrai hagasngi utrai hagasngi sabat ngideban aingu ya uble ngideban sngongu ya uble nakabenta bar ke jinggur ko ba uble la thaise halor jungi bar ngideban borom ya uble hagasngi sabat hagasngi utrai ngideban duwai ha uble ngideban songlang ba uble ngideban iyaid ba uble kato gade gurukom ngira ke khoit yakasngi sabat kemudian gidon gaman duai hagasngi sabat gidon gaman kanmau ya uble gidon gaman aingu ya uble skongu ya uble kabenda ke jingurku ba uble la thaise halor jungi ibe gidon gaman song lang ba uble gideban ai por ya uble hagasngi sabat namar kibe kisngi baro kibur kile tre kibe kisngi kibur kile tre bat sngi uble sngi utrai gideban don lang ba uble ba gideban borom ya uble gideban aingu ya uble enrei ki farisi ki ong akasngi sabat ki senran jume kela trek mur kela kait ya ka lengkap kela kait ya ki terjub keu bad kela bang kato kalau ka pop ki farisi kela ong ya ujisu hatto ke senran jung jisu kela pinkain ya kato hukum balai jung blai hangne ki senran jung jisu kidang yaid badno ki yaid badu blai ki farisi kim ju pediang ya ujisu kum ukun jung blai kum umasaya kum unong penim jung perthei nakabenda ki farisi Jisu umdai ukun uble ude tang unong ikai kempat kain ya Jisu kum ukun uble kum uble henrei hangngi yoi ki sendran kidang iyaid badno ki iyaid badu uble ki akran badu uble hagasngi sabat to kumno ki sendran kela pinkain ya ka hukum jung uble namar kumbangala ong kumnongi rakhe khoi gasngi utai gasngi sabat abang iyaid badu ngideban iyaid badu bule ngideban yakran badu bule ngideban songlang badu bule ngideban aingu ya bule bar ki senran pat kinegi senran kiron badu bule ujisu kiron badu khonu bule bar kimpat pinkain ya ka hukum jong bule komon ka parabayin ha Jisu Christ
Barabor ki Pharisi bar ki start ain ki labishni ya Jisu bat ki senran jungo. Hake jeng shisha manolap rakke manolapin kene katu hukum balai kine ki Pharisi. Hakasngi sabat maki kideban duwai kideban shong hapo synagogue kideban duwai kideban aingu ya ubale kideban songo ya ubale hage jaka kideban kanmau ya ubale hage jaka kideban songo ya ubale kilale kumno kilabishni ya kiwe temano hage jeng shisha la pin kene katu hukum balai ki Pharisi bar ki start ain barabor namar kila peit kila ikiyait barabor nadin ujisu bar ki peit hato ki baklanem bar barabor ki bishni Komun ko para bayin hau Jisu Christ teng haka jingim jungi ngiru ngilong kum ki Pharisi ngiru ngi peit ya kibe no ngiru ngi peit ya kibe hato ki duwai hato ki late ban shimenda mas Bakhuid hato ki duwai rosary hato ki ban igmene hato ki shimbenda retreat hato ki late ha igmene ban nakmenda ki kam hato ki yarab balang barabor ngi peit Bishni ya kibai katto kalong ka pop ka bakrao minda kasngi ujis urang hikay yang ibai abang ile kum dong irung ilong kum ge Pharisi bar kum ge start ain haga jaka bangirung ngi duwai gimju duwai bar ngi peit bishni ngi peit ya kibai kumno ki duwai kumno ki shong kumno ki iyai ngi bishni ya kibai katto kalong ka pop ka bakrao bar kum juro bilang bak hospital minda kasngi ujis urang penkan mau yang ujis urang ong yang ibai bangi ibai ngi deban rakhe khoi ya kasngi sabat kumdong ngi rakhe khoi ya kasngi sabat kadba dakaba ngi late shaing mane ngi deban ai por ya uble but baros shisngi ba kibai kisngi uble ukar khu yangi itu ke balai tre uble yu yarab yangi bar ngi kiti amen step uble yu ai bor yangi bar ngi late ban tre uble yu yarab yangi uble yu kerku yangi but hakas ngi utrai ngide ban donlang badu uble ngide ban ai por ya uble ngide ban late shaing mene ngide ban shimendai kamas Bakhuid ngide ban pediang ya ujisu hapo ga donot ngide ban duai ha uble hendrai bun sin ngi yoi kibriu kimju rakhe khoid ya kas ngi utrai kas ngi sabat hagas ngi utrai kibriu ke pelong ke katup ka kas ngi sabat nakabenda kibe ki kham late picnic late bun jet penlong bun jet ki program but pinsngosi ya uble mo ngide ban rakhe khoid ya kas ngi utrai dakaba don stronglang badu uble ba dakaba duai tongin panmap na utrai na kamenda ki por mangiru ngi klam rakhe khoid ya kas ngi utrai but kumjuru tongin panmap na utrai na kamenda ki por bang ngiru ngila le kumbaki Pharisi bar ki start ain kilale mo ki Pharisi bar ki start ain kila bishni ya kibai kumno ki duai kurukum im jong kibai ki Pharisi kila peit barabor hendrem kila klat ban peit thu yalade dari kita tahu jingpule baningkong minta ke ngile usuna kitab jung Samuel ublei kumno bina kitab Samuel ngile usuna kumno ublei peit ya ka donut ublei unom peit ya ke basabar ublei unom peit ya ke basabar ublei peit ya ka donut jung kibriu na kitab Samuel ngile usmo ki Pharisi ya ka gospel ngile usmo barabor kine ki Pharisi ki peit ya ke bahabar hatto ki rakhene ki ain ka rule ka dustur mo hendrai ki Pharisi kim don katu ke jingid ublei do don kim id ya ublei adu ko donot aka jugur kom ko param teng haka jingim jungi ngiru ngi peit ya ke bahabar ngi peit ya ke basabar bar ngim ju peit ya ke donot jung ki brio haka ke pas Bakhuid tong ko param tongin panmap na utrai tongin panmap na Jisu na kabenda ki por ngi klam rakhe khoid ya ke ngi utrai dakaba le kiwi ki kam dakaba klam duwai dakaba namar ngirungi klam le jingaseng klam le shimenda kamas Bakhuid bar klam pediang sakramen tongin panmap na Jisu but kumjuru tongin panmap na Jisu na kabenda ki por ngiru ngila im kum ki Pharisi nomor barabor haka jingim jungi ngirungi peit ya kibai tongin panmap bar tongin kerpadi Jisu bangi baro ngin id ya baro nginom bishni ya kibe namar langi im kumba ki Pharisi bar ki start an kila im nginom pediang ki jingkur ko jung utrai halor jong ibai peibai kon ka par baid dongin kerpadi utrai ban map ya baro ki pop jungi na kemenda ki por ngila pinken ya ki hukum jong bele kam thame ke hukum balai jong bele but dongin kerpadi Jisu ban arab ngi ibai bangi baro ngin yo ka bor ban rakhe khoid ya ngi utrai bar kumjuru ban down lang bad ublei
kenapa ini pediang sibun ki jinggur ku jung utrai halor jongi ibe. Ini ro yang Jisu Christ. Jinom la jinom, amen. Semua bayang. Ngapla How blay badan bor boro. Barapi government. ngange Angit how blay badan bor boro. Nong tau government berkendau. padahal Jisu Christ kun pamarwe jungu utrai jungi ya balakna mensi Bakhuid ya balakna Maria Tesuti ya balakna Pilatus lasana na ya la Taïew Bayar sekibiyam, Sngi balai lami parnikibiyam. Ulakiu shabne usang sukamon blay pawan bor baro nang tawan bishar kibiyam. Ngange hamansim Bakhuid, balang Katolik Bakhuid. Agajing yaslogeri Bakhuid, agajing mam yagi pop, agajing mi pan kadong, agajing bam cukut. Amen. Laispa and refusam. To duai ko para baga jingkenia janga bar jungpi kan longa bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro. To try pidang jing kinyan ki ti jongpi. Dag bandai jing ro ko purom kerteng jongu. Jing mutayangi berkabalang Bakhuid jongu baro kawai. To ai hangi ko traingi kerpad bangin laban shimbenda dakababit dor hakinegi jingmaya namar kata sin balapin minta yakanegi jingkenia lapendap yakakam jonga jing sius payangi dau kres utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkad bat pi Ringka bat piro. to kintiwela kidhonor Kinti ki sau try. tong raingu ya utrai ublei jongi Kasong hog bat katay. da shisha kalong kabashong hog bat kabadai kadai ti jongi barga jing penim yangi haman la kapor barga jakha ban aingu yame ko kandrad ko pa Bakhuid ko balai badan bor bat bam jukut lengba utrai jongi u Jisu Christ ha uba melabon man pentama yakie baro dakaba ay bentalem yangi haga jingda pura jongo namar bat la ulalong haga dur jongo blay penban ula pen sudaya lade ba dakas nam jonga ding phana jongo ula wandra yak jing suk haga perthai namar kata lakin tiu yau halor kie baro ba ula khlalong kathmei jonga jing penim bam chikut hakito baro ki ba khongu ya ba namar kata rangar barki angel barki ark angel ki khets im barki hima but baro ki fight billion bar ki bor janga beneng ngi ruwai ki jing ruwai royame bar ngi pen bana klem sange Bakhuid try. Bakhuid you play ki ba
ko hamur ka para sar sina kan khalle mada ka jingir ka bakrao renggar balin ka pu bar kan ke wain tu ngai te bar ka jing tumo jungi hakmad utrai berkat bau jisun pen khalai ni pu bar ka wain kum ga met bar ka snam jungo tu ngai duai ba uji sun pen khalai ka donor jungi bar ka jingim jungi da shisha melong Bakhuid kutrai ketumai jonga jing Bakhuid baro namar katangi kerpad yame topin Bakhuid pen kentangi kene jing tarwa jongi daga bapha ya umen sim jongme kumga umjar halor jongki bakendup kelalong yangi kamet barkas nam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor bala dino ya u badala kamon sngobha ula pediang ya kajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ula kedia ya u badula ai halaki senran u om to shim bartobam nakane pi baro namar kane kelong kamet jonga ya kaba NIT nakabanta jompi haka jukurukum endalala iabam ula shim ia kakuri badakaba aingu biang iame ula ayaka halake senran uom to shim bato di nakane pi baro namar kane kelonga khuri jonga snam jonga jutamba thamai bad bam chukut ia kaba en penme nakabanta jongphi bar nakabanta ki babun nakabanta ka jingmap yaki pop to le ia kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajinge Katasin bangi bam june upu Badgi di nakane kakuri Iben na ya jing yam namar katangi ke ba pen men tai ge jingya bar ge jing me pat jongo ngi torwa hame kutrai ukpo janga jing im ba dia ka khuri jonga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyau yangi ki ba bit ban yang hakmat jong me bar ban shakri yame da ka bas ngoret ngi karpat yame bangi ke ba ye benta hakamet bar kas namu kris ngin long ke bala penyat lekawai da umen sim Bakhuid token mau kutrai ke balang jong me khabala priang hastla ke perthei Barto pinjanai yakha ke jingid ringat baru liok pa Bakhuid jongi ibilbat marwen bishop jongi barbaro killing do barkerunium token mawlam rokhil men ki parashin rang barkin thei ki bala yoti ada ke bakarmen yage jing me pat bari baro ki bala khladno ha ke jingis nei jome to pdiang yage shage jing shai ka khamar jome to isne yangi baro ngi krphadia me barangat bar khamaria te sudi Bakhuid ka khme jongublei u Joseph Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid barbaro ki Bakhuid ki bala pin sngo bhaya me pateng la pateng ngindup long ki babit banyo benthalem hag jingim bam chugut bar bangini yaro bar khandon burom yame dau khun jong me u Jisu Christ dau lembat u bad hau kan long hame ublei ukpa badan bor haga jingelong kawai jungumen sim Bakhuid baro ke borom barke jingero junom la junom Amen sarsin tong nai te bar ke jing tumo jing yak madutrai bada ke jinget ke bakrao tong duwai ke jing duwai Jisu li khayangi banduwai kok pa jongi ba beneng long Bakhuid ke teng jume
kan wan ka hima jume kan long kamon jume hak kindo kumba hamane to yang imin thang ka chumbang jungi kabala basni bat kamap yang ingering khang jungi kumbang ma ke bale sliu yang ngi bo jala mingi shaka chiban shoy Re to pelai jing Tingin ina ang kabas niyo. niyo. To pelai yang ingkar pan ku try na gijing sniu barom ha gijing spon jong me to ai jing suk jing sign ha kis ngi jongi khnang bara gijing yarap gijing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jingar na gijing jinjar baro khat bangdang ap kmili de gijing kharmen bakhuid bar gijing wan part jong nong penim jongi u Jisu Christ Namar ke jume ka long ka hima ke jume ka bor bat ka buram chunam lai chunam ku try Jisu Christ me ubala ong hakia pastol jong me kajing suk nga I happy kajing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi henre kajing e jonga balang jong me bad ha kajing bone jong me to ya ke kajing suk bar kajing et lekhabai katkum khamon jong me ma me uba im bad basin shar junom la junom Amen. kajing suk utrai kandon barabor ring khat bat phe Ringka bat piro. dongan tribe da kajing suk ibe ha ibe pat Go kulang bradu play. Make it keep property. The snows in Nayani. Go kulang bradu play. Make it keep property. The snows in hakme yukun lang broad jong oblay hakme bakit no yaki pop jong ka prathai sukito ke bala khot soga jing khawai jong khon lang broad Kan ride ngam long basyong ho wa mandrong po ka ying chunga. Henry Henry Shong shong tang ti ka man sim chunga sakya hi.
Jing im jing it me namar jonga but ngam la ko try clem da Sngi kadu namar jong me naket kajing isne namar jongan las namela tese gain ko try bangala patiang ke med par ka snam jame ha pogar jogi be ko jis bela kana khale mar ka jinget ka bakrao sach sing ila ngai ti bar ka jinget mo jingi akmar jam ko try ko do yang e be ko try pin ko pin ke bapang ke bashto mar ko jis wa kana khale mar idu mai na kbenda bar ke brik nak chimeda gene ka mas Bakhuid online na ki ga sim jogi da ka jing thrang da ka jinget ka bakrao ko jis ba ko do ya ki be be ha kana khale mar directly bas pon ko jis or jogi bar na baki ni pediang chumur ke jingkar ko ko try hal or jogi idu ba na ke benda ka inar hele nutter ka banswan apne banai adu lai po tharik ya itte ke bar ka ko ka mar ko kana khale mar ni itte bar ke bre ke bala ai karte ya itte bar ke bre ke banswan mar benda ya kana trade adu lai po tharik idu ba na ke benda jogi be be ko try ai baki ni pediang chumur ke jingkar ko jume hal or jogi ko jis bara kana khale mar ikar pade mani arap yang ye bai bai bam inam pertubode ki jingim bar ke jinglong jo ki pharisi bar ke stand ain yara pingi e bai utrai ban ide me adu ko no ai bam inam im kum ki pharisi bar ke stand ain tan kongu yaki ain bar ke dusto yara pingi utrai ban ide me ban kham ide me ban ki bara jo kar ke barte kum jor ban yara pingi utrai bangiru in ide bar ki para jogi para para jogi kumba male hikayangi bagi kedoing ko Jisu bin kuding ko Jisu pelai kuding ko Jisu na bara ki bor jin kuman haleluya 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 Jisu haleluya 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 Hallelujah, hallelujah, sweet, da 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 da. Hallelujah, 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 da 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 da. Hallelujah, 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 sweet Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tong in the wine. To the hangi ko try ya ut men sim jong jingir jong me bad haga jings born jong me ya ki to ki ba melab sahun da uwei ukpu na bneng to penlong ya ki kabai jingmod kabai ka donod dau Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ring card bad pay Engkau uplay badan bor baro un kurkudo ya pay ukpa badu kun badu men sim Bakhuid Amen.
Tolej suk badiaro ya utrai daga jingim jongpi. Ni sangu yau play. Sanspa lai pulai. Puram hok pa patukun ham sim Bakhuid malong haba meningkong kujumentau karaboy jinam amen. Ini roi trai Jisu Christ jinam amen.